Chisin hi bala poi ke por Christmas. Tiki kon Kristan gi be hak kerleng ke perthei, ki de goi ke mensim ke baci perkhat ki. Baro ye kan mau ki, tang ke jing lekmen da ke baci jo ai sungubha mar keryang. Jo de ke jing ai sungubha ke ba ritma, ke ba hema. Henry ke mensim ai sungubha kampun sin, mun bet ka tang ha ke por Christmas. Kini ke jing ai sungubha, te de ke ba penci ke jing bet jing piang, kani te de ke jing kan mau ha ke por ke balakha yo khulung Jisu, ke balak khana hai da ke Bible. Ba kita ki nong up lang brot ki belei hanjaka bakha hau Jisu. Ba kita ki rustat ki balam artat ki ba ki jingai sungubha hau khunlung Jisu. Bat ha kini ke juk chongi ke bathamai mentate. Ki bru ki basngo buram ya ke jingker khu ublei ha ke kamrep kamriang ki te penlong gi ke jingai sungubha ya ki be kam ung bajorap. Kentup ken ki long jin long sem ki baduk ki bajenjar ba ki long jin long sem ki be ki temen kisan. Kini ke penlong ba ai sungubha ke bawan rai ha kini ke por de ke bau rang ba chnong kebet hari bhoi district uba ripil mapniang penlong u ke jingai sungubha la ki blanket ha ki nong chong chnong kebet. Namar ba bahi u long rang ba chnong u tela tip ba u ke duk ke jenjar ki pai ba chnong. Te ding ta se hadin bala kar khu ble ye ki kamrep u te lumlang u ki pai ba chnong ba chi ai sungubha la ki blanket ba jo ki jikup ha kini ke mit telang ke ba tha. Ha chuang ting bai ti ye ki ti blanket penlong chua ki da ke jingelang ke ba lengkot ke ba penlong ki ken ke jing ai ke khubor Christmas ha ke ba kini ki ba jing krante la khana gi la ke khubor Christmas ke ba blei u la pha yo khon jong u ba somen ban penim ye ke perthei ke ba jot ke ba ram ban penbha bang ba chi penim hai ki bro. Ha kini ke step ke ba penlong orang ba chnong kebet u ba ripil ma phnyang ye kini ke jing ai sungbha ha ki bru chnong la elang ro u leng do rai nong bri u ba elang do ubala aing ba yero hau rang ba chnong ubala e khen gani ke mansim ke ba chi jorap ha ki baduk ong u ba lat sa ki ba kumno re ba le khen gini ki kam khen gi buru chimen te kentu kan pham u ha ki pai ba chnong ba khen gini ki kam te che chi chim nong sa ba ka jing im ke ba din habot le seu la ban yap le seu ula phet no akhar kom ya kwa ban wanra e pi ha step long ba pinyo ban talem ya ke ga bangadon dam ta jumpi kalau ke jirap kenjak soit dalam ta ke jongpi te hang ni kum ki bangkhot akan ke por le sei phila belong ki beduk ki bakham duk ni ki ba biang tenre akwa ba ke ba ngale akan step ban ai ki ni ki jan blanket dalam ta jongpi ba pinsim da ke jing in da jing men bangalong ke jing sai dalam ta ke ying ke sem ke jongpi te hang step nak liang jonga hi tang ke jing persyang ke berit e jonga kum we ne ke rumba nong si snong hapo jong de ke snong jungi ngadon ke jing it ya pi ki pai ba hiliang boro dan rikat bangala ka bor nga persyang banle da kini ki jing ai ki barit na benta jung pi ha ke ka jing rekhe jungi ya ke adaban Christmas te ko mangal ong bane ka Christmas kalong ka ayom ke ba baro ngelek kemen tengi iba kena step ba pi pidon ka khmat ka ba hu samki ka khmat ka ba kemen da benta ka jing ya simatalang ha ka jing lek kemen ban up ka jing wan long briu jong u khon jong play u try jong Jesus Christ teto lek kemen ha king sem jong pi dwai ba play un pnyo ya pi ya ka jing suk ka jing kemen leng ba jong di Christmas jong no sem arjar usan kalong yang musem jongi kalong kabasuk kamakmen hapdeng jong kene ke jing hiran jong re perthei ke jing e hagiliang jong kakamai keci bat hagiwi gwe endre to ai bagri Christmas arya rusan kalong ka jing ke khu nam ta jong pi baro kum kilong kisrong bat kham tam pi gi bla khot agne step bat nio mat ya ka jing kemen ke jisupa ha ka ying ke sem jong pi le kemen ile supa da bata ke jing up ya ke jing wan long briu jong utrai jongi Jesus Christ uwan ha ka jing longret te kani ka jing wan jung u ha ka jing longret la khai o sam kulai ka ai ngi khubor bagi dei berlong ki briu ki basngauret lagi long ki briu kumno lagi long ki briu ruspa lane ki baduk lane ki ba start lane gibat ikatan gi bakumno henry ngidei benlong ki bru basngaurit kata kene jing kwa jong try jong Jesus Christ
tega khobor jong Christmas si kai ngi ya ka jing kermen hapreng jong ka jing du jing kermen kum ki briung don sibun ki jing du jing kermen den re lengba jing wan jong re Christmas ka ayom Christmas ka ai ngi ya jing kermen nang ka Christmas ka ai ru khobor jong ka jing i gila bendon ka jing ya shun gila bendon ka jing ya sosi haga long briu ban briu ka jing den re ka Christmas ka ai ngi ka wanra ngi ka jing i iwe kata de ka jing mut jong ka Christmas dan ka Christmas ka ai ru ya ka khobor jong jing le bha kum ki pra briu miran kam bendon ka jing ya le bha iwe pat ka jing ya rap kliang habdon ka pang ka stom habdon ka jing habdon ka jing jinjar habdon kino khap ki ba shem jing akalong briu miran kam bandon ka jing le bhai we pat kata kri khobor jong ka Christmas te ngiyo i hangne ya kapan sawan hagane ka jing im jongi kumbala mat phang dak basdang daw masnong jongi tongin long kipas ngeurit kiba penrit yala de kiba burom yala de bat khamtam ya ginong yalam ki jongi iwe halor iwe ladu kirang ba hadu ki hana ki kentei ki kemei ki pa long ide bandon kata ka jing ya burom kuliang ka ba warna ya ka jing ya i ka jing ya de ka jing ya teli si chnong si tau ka jing pun kongo yala de hakinong yalam katai kata ka banga kwa khendiat ban mat phang kan step ya ya ka burom bar ka jingu so blai ubala penio yang i ya kane ka por bat bangi up kermen na sai ka si ka dei ka si ka jingwan long briu ku jong kun blai try jong Jesus Christ dei na markata ula wan ban pen i yang i ya ka jinglong rit ya ka jinglong jing i na markata niru hagne ka step tongin ya yang tongin ya long kita bala pen thamai dur yala ka jong ka jing im haga jing seurit haga jing i sisnong kita kadai tang kata kediat kamu kwa ban ma phang bat nang ne se khamat ni kermen baka nang yai kane kalanti naga snem se snem nadangi nang yo kirang ba snong kinong yalam ki jongi ki ba yo i ya kane ka ba la yalam uru ba snong jongi bomta kane kadai ka nuksa ka ba kane kadai ka nong rim ka ba yeng ha ka jing ya delang ha ka jing imlang salang nimyo ada kawai pat kadai gani kabasdang nangkong nga hakarta jongahi nga semtang kane kabahapok snong jongi kabalai kabajan nangkong kabalale nangkong kabala pen i nangkong ya kane kajing le seubha nagbenta jongi kinong susu te ngamdon sibun rumah snong ban kren indre nga ai kajing kentu kan pham yang i barolang bangin tip ya kata ka kor ka burom yo briu bat yo blay to blay un kerkhu yang